ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Additional Deputy Commissioner Supply in charge Jong ka Mairang Civil Subdivision ulapan bana Paidbah Shabaro kilong yeng Jong ka Subdivision bala pelaj Paidbah yau Khaw Jong ka National Food Security Act arajar khatlai but Khaw hapo ka scheme Pradhan Mantri Garib Kalyan Awas Yojana Jong Bnai September arajar arpuway lengba ki dukan ration la ongru ba yau Khaw hapo Jong ka Nfsa arajar khatlai PHH but AAY la bathaban sam kat kum ka scale balabu da ka sarkar kata na banta ka PHH san kilo shikli brio hagador lighting ka shikilo but na banta ka AAY laipusan kilo shikart hagador lighting ka shikilo ki bam hab hapo ka Nfsa kinyo nyo kilo tam shikart hagador khat lighting ka shikilo Shusho la batharo ba ombet ban ai duna ne ot nakabha balabu ne mang da ka sarkar haga bayade bar ka jingsam ya uno umarbam bala ai leng ba ka scheme Pmgkay Nfsa but non Nfsa bala batharo ya baro ki FPS dealer ba kimdei ban penduk Khaw ya gitu gi nongbam la da kimpat don yo Aadhaar card but ya gitu gi bala penja ya ki ration card jongki ya ka baiket bat baikali bat penpoi ya kini ki marbam hapo jong kita ki laiteli ki scheme on bay pisada ka sarkar shaki wholesaler ne dealer kumajule na ka por sa ka por additional deputy commissioner supply in charge ka Mairang civil subdivision ulapan tipru bala pelaj ya ka umpenyang Sharak na ka bentau Bnai September arjar arfuway haga jingtau ka ba R.9 litar siyeng na ka benta gitu ki bala ring ding electric bat lai litar na ka benta ki shinong ni gidong ki bempat ring ding electric